Barlai sepak lai kufra. Wan baru Hakakatang ukpa badukon baduman sem bakod. Amen. Ka jingi jong trai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jingi selog jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat piru. Ko hanmen ko para ha u trai Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram ya kamariat hisati kasim. Habang ngirakhe ya kene kasngi buram jong kamaria thesoti kum kasim jong kabalang kum kasim jong kaying kasem kajunga kajungpi kum kasim jong kajung im bamarwe jungi kumba mentang edang ruai katu kajung ruai sedang kajung e jublei na kabenta junga bajungpi kamdon jing sedang kamdon jingkut shisha kohan men kopara lengba kajung jit kajung blei ya kamaria kum ka kemi jongi kum kasim jong kabalang kum kasim jong kaprathai borak kawai kum kasim jong kai gasam bat kajung em kajungi shisha ka penpau ya kata kajung it kajung blai yang i wei pai wei kaba omdon jing sedang kabat omdon jengkut kabai ne kaju hakino kino kipor jong kajung em kajunga kajung pi den mata kadau kum hakane kasngi bangi kan mau buram ya kamaria kum kasim ngi dei ken ban kan mau ya lade ya kata kajing it blai ha kajing em kajungi shisha manga mapi lengba ki jingmod kajing perkhat lengba ki tin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le aman ka khlemat jong kajing em kajungi shisha ngim nyo breu la ne ngim nyo kor ya kane kajing it kajung blai ka baul apan pau yangi den mata kadau ha kane kasngi ha kabangi wan banterwa ya kane kamas bekhoj habangi wan banterwa ya gijing dua ya gijingi habangi wan banterwa ya lade hakmado blai token ngin penmap nautrai na kabanta ki pop ki sang na kabanta ki light ki let ki ba mangi ngile ha gijing em jungi baman la kasngi jar jar mata sipor khabrib ya lage jong khman penmap nautrai na kabanta ki ne gijing na breu gijingi ai bau trai un map ekipop gejungi ai bau trai un weng no un side no ya baro kita gejing mong bagi pop ki wan ra ha gejing em gejungi ha bau trai un map ekipop ha bau trai weng no ya kita gejing mong bagi pop ki wan ra ha gadanut ha gejing mur gejing perkhat ha gejing long do jing long senam gejungi klempep utrai un pediang hun da gejing sngoba ya gejing terwa jungi bade gejing duai gejungi te kum ta to ken ngin pai su da gejing snoret ngin pen map nautrai na ga banta kine gejing duna bro jungi
da ka ba ngia duai lang rangkat nga pla Au ble baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da ki chung prakhat da ki tin da ki kam da ki chung le klet da ki chung le pala junga da ki chung le pala junga da ki chung le pala bakra we junga namar kata ngakarpad ya kamaria bukoj kabaya sa katei soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka chung em bom jukot amen try can rat go blaze yangi try can rat go blaze Ngiduai na kabenta ka jingkoi ka jingkia akalan kamet bat kamansim jong I Teresia Lamare o supai rapsang bat anti Mary rapsang ai botrai unweng no ya kita ka jingpang ka jingstam kabaki yomat hakan kapor ha kamet bat kamansim ka jingki ai botrai un kener ki kiti ka jingu un penkia ya ki pura Imburu akamat utrai ya ki jingdon kam jingi baro kam tame ya kano ka kam ka ba ngit mo ban le ha kana gasngi shisha kin long ka job kin long ki ba urlong ko blei me uba penlong ya kanong kha yau khon jong me ba kan long ka kmi bat kas em jongi tos ngau san e ban ai enda la krishan da kejungya sai jongka ngin la aban yo ya kaburam jong ki khon jong ka hima beneng daw trai jungi Jesus Christ u khon jong me u be imbat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long ka wei jong men simba khoj u blai junam la junam amen Kajing pule na ke kitab Yesaya no ithulupa. Kalau nong kendai dekot ar ter hadu nyau. Kibreu kibalayat ha kajing dom, kilayo iya kajing syai kabakrau. Kito kibalasyong ha kari kabadum teu, haki lap halang kajing syai. Milapan roy ya kajaj benreu, milapan krau ya kajing kemen jongka. Kia syat kemen hakmat jong me, kumba ya kemen ha ka ayom ot. Kumba ya kemen kibreu, haba kia sam ya kamar clear white. Naba ya kejuar, kebaban kia ya u dingbo, u bahalor terpeng jong badia u syabuk, jong unong ban jong mila kedia kumha kisngi kimidian. Namaria kejuti jong upalwan ubayat kerdam
ha ka jingki win katma badia ka jan phong ka bala IT ra kasnam en sa thang kumya ka ding yap ha ka ding na ba hangi la kha ya khunlung hangi la ai ya khun bat ka bor sanchar kan long halor ki terpeng jong u bat en sa khot kerteng ya u unong ai boj ba phla u blai ba don bor u kpa bom jukut us em ka jingsuk ya ka jingroy jong ka bor sanchar jong u badia ka jingsuk kan omdon ka jingkut halor ka khet udabet bat halor ka hima jong u ban seng nong rim ya ka bat ban pen klan ya ka da ka hok bat ka jingle hok nadu menta bat junom la junom ka jing e jong utrai ki paj kan sale ya kani ka ktin utrai Semua yau boleh. Wal nyau spa lai pupra. Nyau spa lai pupra. Ili khat ngen roi nadu khat wei khat a ter. Music,
Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Lukas. Kaburam hame kotrai. Hau benai ubahan riu lapha yau angel Gabriel na ublay sya kasnong ha Galilea kabakerteng Nazareth. Sya kaway kateisoti ba layatek tin bad way ubreu ubakerteng u Joseph na kajaj u David bad kakerteng kata kateisoti kalong ka Maria. Ulawan syaka bad ulaong kublay kabadab da kajingai e. Utrai udan batpi. Henry kala kuslai jingmut ya kata ka jingong bat kala perkat kamut ayu kata ka jing kublai. Teu angel ulong haka wat shepting ko Maria naba pilasem jingai e bat ublai. Badakmi pinsapun haka kepo jongpi bat pinsakha ukon bat pin saai kerteng yeu u Jesu. Un salong uba kraw bat enkod yeu u kon jong uba haklitam. Bat utrai ublay un ai hau ya ka kats u David u kpa jong u. Bat un sa sensyar halor kaying u Jacob shi jinom. Bat kahima jong u kan kutsyo. Kamaria kalaong hau angel kumno ken kane kala banlong naba ngamdon utunga. Utaw angel ulong haka umensim bakut un sahyar halor jongpi bat kabor jong bahaklitam kan saka serngeu yapi namar kata yaw kun uba enka ensa khot ubakut ukon jong ublay. Hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru ha ka jinglong temen kelapun yau kun senrang badune ulong ubenai uba henreu ba kata ya kabala nyeu ba lingki na ba ublay omdan e ka ba umla banle. Bad kamaria kalaong hakmi ngalong kasakri jong utrai to kan long hanga katkum kaktin jongpi markum ta u angel ula late no. Ka gospel utrai. Ka chingiro yame ku Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Ha kane kasngi kebangi kan mau buram ya kamaria teseti kum kasim kabalang kakhot kawer yang IP ban pusan ya kene ke gospel ka jing penbena jong angel ha kamaria tesoti bamaka kalong kata kabala kerku bad kabala jed dau blehi ban long kakmi jong u kane ke bangi duai man kasngi habangi sedang ya kasngi ke jungi kajing duai angel ke bangi ong kajing duai ke bamanga mapi ngisdang ya kasngi kabat kebangi penkut ya kasngi kat no shisha ko hanmen ko para kane gajing duai kaba u try u blay jung hi wai ha kabalang kalong ka basyangkun kat no shisha manga mapi ngi puson bat ngi duai ya kane gajing duai u angel man kasngi da gajing rublay ladangim patle ladangim paduai ya kane gajing duai da gajing rublay bat gajing puson nadu menta kasngi ngi dai ban sedang no ken habang iduai ya kena gejing duai ban pusan ya kito ki kentin ki ba don ha kato gejing duai baro kito ki kentin ki ba don ha kato gejing duai
de ke bautrahi ula ai lene la kren leng bau angel ha kamaria kabangi osngeu ha ke gospel ke bamanta kasngi ke gospel jong Lukas kelenong ke ban iwe ke line nadu arpan reu hadu lai pupra token ngakot ngawari pi ba nadu manta kasngi ngin pusan bat ngin da duai ya kena kejing duai da kejing rublei ban ngin persang ro kain ban im bat ban le kumba kamaria ka le haba kayos ngeu ya kena kejing kublei jong wangel den mata ka daw manta kasngi ngakwa ban ya perlu jing mod rengkat bat pi ya ki laitali ki mat pusan ki ba shong jing mod lane ki ba ngiyo i lane ka ba ngilap na kana ka gospel ka ba ngiyos ngeu mentan kamat ka kong kadai kajing penbena jong angel hakamaria kamat ka baar kadai kajing ong jong kamaria hoot ya kita kiktin ki bautrai upha leng bau angel bat ka balai kadai kajing wan leng do jong kita kiktin ki ba utrai la keren hakamaria kinai kadai kita kilait tele ki mat pusan ki balengkot kabang kwa Manga ban mapi wei ban shem ban pusan ha kanai kasngi buram jong kakmi jungi katai soti kajing pen bena jong angel habangi pe ya kajing im jong kamaria kam shem la im ya kajing im jong ka na kabenta la shai kam don jing khuslai kam don jing perwa ka e kabanja ya ka la shai kasngi Bat habangi pe je kejing im jong kamaria ha kaju kapor kamdon kata kejing sneusi kamdon kata kejing babi ya ke ke balajia ha kejing im jong ka menin ne kisngi ki baladap henring yo i ba kamaria ka im ya kejing im jong ka ya ka ba menta haba kamaria ka im ya kejing im jong ka ya ka ba menta dein mata ka daw ka kloi bat ka not ban ngap ya ki ktin ki bau trai Ukraina ka kham ta me ngasngeu banong kat kum ka jing puson ka junga ngayo iba kamaria ka im ya ka jing im jong ka ya ka ba menta da kata ka jing shania da kata ka jing it ka jong ka yo blei da kata ka jing pediang jong ka yaw blei kala ban yo sneu ya ka sur ka bau trai Ukraina ka kam dei kanu ka daw ba kamaria kala ban yo sneu bat ban iya ublei ba wan kren ka leng ba jong angel hanrei dei kata ka daw ba kamaria ka im ya ka jing im jong ka ya ka por ka bamenta kumbang ong kam don ka jing khuslai na ka banta la shai kam perwa ya ka e ka baladap kam don chususi ya ka e balajia ha ka jing im ka jong ka kadai ka daw ba ka yo sneu ya ka sur ka jong utrai Hakajeng im kajunga kajung piru ko hanmen ko para kamaria ka khot ka weringi ken bangin puson yala kajong im hato ngai im nem ya kajung im ka bamenta habangi pe yala kajong im nga ban ma piru yola se kumju im ngi kuslai ka e banja yang ala shai ngan le ayu la shai om de ya kala shai hanrei ngan pengila don lupa kajing kuslai kajing susi kan jayu yang asibit Habangale ya katong kam kan jayu yang asibit ngiladon kana ka jung kuslai na ka banja yang asibit ha ka por mensngi but sakawai pat kabapan dik yangi kabapan susi yangi kabapan ketang yangi kabapan babe yangi kadai kaba la jia menen kabajia yang abenin kapan long yang aban im ya ka bamenta ha ka jing snusi ha ka jing snudiao ka jing jia ka bamenin kapan telot kapan suai yang kapan pang kapan syutom yang hanrei kamaria ka khot ka weri ngai pi im ya ka jing im jong pi ya ka bamenta khnang ba manga ma pi ngila ban pendap hok ya ka e ka bang de ban le ban ngila ban yo sneu ya ka sur ka ba utrai Ukraine aba kamaria kala yo sneu ya ka sur ka jong trai hoit ka don ka ta ka jing snusi a ka ban kong ngiyo i kumno ka ne ka la ban long kong hanrei wa angel uyo i ya ka jing im jong kamaria baka im ya ka jing im ka mamanta unang pan scam susu ya kata ka jing im jong ka da ka boong wat kuslai utrahi un pa ya ka bor jong men sim bakoj bad utrahi un ka serngeu ye pi kane ka dei ka ktin ka ba utrahi ukran leng ba jong angel
Klempep ha ka jing im ka junga ka jung pi ko han men ko para. Habangi don kata ka jing im ya ka jing im ka bamenta utrai unong kumju yang abad pi. Wat kuslai ka e ka pi dei ban le la shai. Wat kuslai ka e ka bang akran ye pi. Pi pin la ban le, pi la ban pendap da ka bajanai lada pi kloi ban ngap ya ka ketin ka jung utrai. Kane ka dei ka jing yo i junga bar ka jing sutho habang apusan ya kine ka jing pan bana jung angel ha kamariat hisoti. Kabahar pat kadai ka jing ong jung kamaria haoj. Kamaria kala banong haoj ya ki tikiktin ki bauturai Ukraine de namar ba maka ka kloi ban pli yala ka jong kadanut. Kakloi ban pli yala kata ka jing mut ka jing perkhat ka jongka ya kata ka jing snuthu ka jongka hakiktin ki baut rai Ukraine kanangut kein nanga banapi ngikloi ban pli ya kadanut klempe putrai Ukraine upasiau yang abadepi hanrei hadukan no kein manga mapi ngikloi ban pli ya kata kadanut ka jingi ban snuthu ya kaktin ka jong trai ban snuthu ya kata ka mon ka baut rai u tha yangi lane u kwa yangi ban le haba kamaria ka ong hooj ya kine kiktin ki baw angel uwan aya ka kamaria kam sem loong ba to haba me la pha ya nga ban le nga ngan pre rengkat ban me haba me la pha ya nga mel aya nga kane kubor to ken ngan le ya ke e ka ba me kwa kamaria kam sem ong ngan pre rengkat ban me kam sem la ong ba nga ngan le ya ke e ka ba me tha namar me la jit namar me la khot ya nga hanroi haba kamaria ka ong hooj ya kata ka tin ka jung utrai ka ong ba ngadei ka jung mi le kat ba me kwa le kat ba me mon kam dei ka mon ka jung ka dei ka mon ka jung mi kanai ka dei ka jing ong jung kamaria haba ka hooj ya kata ka jung khot ka jung blei ko han men ko para utrai ula jit yangi utrai ula khot yangi rukum ju kumba ula khot ya kamaria ho yo le se kam dei ban long kata kmi jong blei kata ka jing long do ka jing long snam han reu trai ula khot engi ban long ki han men ki para ki jing ban long kita ki baying asem jing ban long kita ki be ik ba thong ki jing ngi dei ban ong kum kamaria ke ngadei ka jong me le kat ba memon kam dei ka mon ka junga kam dei ka jing kwa ka junga kam dei ka jing su thu ka junga han rei ka dei ka jing le ka jume ka dei ka jing kwa ka jume le kat ba memon nga don hakti jume habangi ong kum kamaria klempe putrai un sa shimlut ya baro kabangi don haka jing em ka jungi utrai un sa padon kam na ka benta ka borom ka jungu kumba ule haka jing em jong kamaria kabalai pat ko han men ko para ngi yo i shisha ba kamar puson ka banengkong ka jing penbenau angel bat ka jing ong jong kamari hooj ya ketin ka jong blei kaya ketin ka jong kalawan leng do ha ka jing em jong kamaria bat ha ka parthai barok away kanai kadai ka ba mangi ngedai bas nguthu utrai ukwa ken ba mau unwan leng do long snam ha ka jing em ka jong pi ha ka parthai barok away der mata kadau ha kanai ka sni token ngin pusan yakine ki lahatali kimat puson ki balengkot kamangi yo pediang lane ngiyo na kimat puson na gospel bamenta kasngi kamtame hagane kasngi bakrau jong kamaria jungi kathai suti kasim jar mata sa cisen ngiduai ngikerpat yo turai ai boturai un ai boringi bangi laban ya kajing jungi ke bamenta kum kamaria bangi laban ong hooj ya kasur kuren jong uturai bangi laban ai tilut ya lade le kat ba memon namar ngadei ujung me ngadei ka jung me kam dei ka mon ka junga kam dei ka jung kwa ka jung trang ka junga bat kum juro habangi ong ya kata kamon ka jung me ha ka jung em klampep ka tin ka jung trai utrai hi wan leng do long snam ha ka danut ha ka jung em jungi ba man la ka sngi ai ba ka perthai bro ka wei kam tame haman ka sngi jung em ka jungi ki breu ki bangi kendo ki bro ki bangi trelang ki hanman ki para ki jungi kin yo i ba ukres u long do long snam ha ki kam ki jam ha ki kiten ki thalik ha ki jungmot ki jung perkhat ki jungi ba man la kasngi en yoro yo Jesus Christ chinam la chinam amen
ngin yang ngin pla la ka jong ka jingej ngangej Au blei pa bren bor baro. Ulang au problem ka kenjau. Jesus Christ Ulam arway jungu utrai jungi ya Allah bo naman sem bakoj ya balakana kamaria te soti lasana tnai ya balatebiu layas kebayab ha kasnge kebalai lami pad kebayab ulakeu sabneng usong sakaman ublay kupa badan bor baro nang ta wan pad ban besar kebayab ngangai hau man sem bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha kajing selok kerukoj ha kajing ma pakipop ha kajing mipat kado ban ha kajing embom chukod amen Lai spa ndrip kun riu. Tuduai ko para baga jengkenya junga bat jongpi kan long ba pedang ho nak madu blay pa badan bor baro jongpi nag banta ka jengera bat boram bat kateng jungu ka jeng mentoy ni bat balang ko jungu baro kawai kat ba ngi kan mau boram ya kamaria theisot di bala kerku ngi terwa hame ya kejen ai jungi kotrai da ka ba kerpat bangin yo jengerap na gejinglong breu jong Chris ubala terwa yala de hame halor gading pna kom ujingknya baklem tobria ubaim barbasanshar junam la junam amen utrai don rengkat bat pi token tu wilaki donot tominai ngui try ublay jungi Dasha kalong basong hok bat kabade kadai ti jingi bat ka jing panem yangi banyaro yakikam ba jong me ha ka jing kantu nam buram ya baro kirukoj kamtam kat bangi kan mau ya kamaria katesoti balakar ku kum kasim ban bana ya ka jing kraw jong jingi snei jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka namar dasha mela le ki kamba kraw nabakut shabakut kapratei ba mela pen priang ya ga jingis nei bakar hai jong me na kapateng sha kapateng ha ba mela khmi ya ka shakri jong me ha ga jinglong red jongka mela ayangi lengba jongka yaw nong seng jong ka jing panem yaw ben reu u khon jong me utrai jungi u jesu christ lengba jungu ka kan hon jong ki angel kamane ya keboram jong me bat ka kmen hakmat jong me shu junom ngi kerpa dia me to ai ba ki su jungi kin ya so bat ka jong ki hakawe ka su jong ka jing roi ro kat ba ngi pan bna
da shisha melong bukhoj kotrai katmei jong kajing khoj baro namar katra ngi karpat yame topan khoj pan kantang ya kine kajing trwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snebha ula priang ya kajing sha jutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong to shem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei namar kata ngi ke bapan menta ya kajing ya par kajing me pa jungu ngi trwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi babet ban yang akma jong me bad ban sakri me dak bas nguret ngi karpad me bangi ke bayo banta hakamet bad kasna mukres ngilong ki ba lapanitali ka we daw man sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala ka perthei bato penjana yaka ha gajing e rengkat badu Francis ukpa bakoy jungi uwal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kantei ki baliot ya da ka bakrmen ya gajing me pat bad ya baro ki baklat no ha gajing isne jong me to pediang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariat hesati bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing im bom jukut bad begin yoro bad pendon buram yame daw kon jong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim bakhoj baro ka boram gijing ro junam la junam amen kumbla hukum yang ngi daw nong pen em bad kumbla hikai ngi da kistin blai ngi not ban ong kok pa jungi ba neng ka long ka bakhoj ka teng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba habneng to yini menta ka jambam jungi ka bahala kasni batama yangi kerengkang jungi kumbang yiru gima ke balesneu yangi badwad yalam yangi sa ka jing pansoi hanre de panlai yangi na ka basneu to panlai yangi nge kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jong me to a jing suk jing san hakisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabor na gapop ban ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmilanti ya gajing kerman bakhoj
bad ka jingwan pat jong nong penem jong e u Jesu Christ. Mà cái chúng mình có cái mà chúng mình có chúng nó Ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai yapi ka jingsuk jonga ngai yapi. Wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingai jong kabalang jong me badha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mami ubin ban basun shar junam la junam amen ka jingsuk ko trai ka dan barabor rain kad bad pi ongin ya trwa ya ka dak ka jingsuk iwei highway bad ka jingsuk bad pi. Hak mi ukun long broad jong blay, hak mi ubakid na yaki pop jong kapartay, suk yaki togi bala shakot, shakan eke jing kawai jong ukun long broad. Ko kan rat ngam shong hop aman rong apo kayeng ka junga, han rei shuang tang kitien kaman sim junga kan sakya hi, kamat bat kas nam Chris, kan ri bat kan yelamingi, sha ka jing imbang jukut. Amen.
Dong ini adu wai. Habang ngila yo pediang ya ka sakramen na beneng ngikar padrid ya me ko trai bamangi ki balakre buram ya ka jingkan mau ya ka maria thesoti balakarku ngilong ki babet banyo banta ha ka jingkhwai bom jukut daw kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakoit amen tolisuk ej basyukriya trai da kajengem babha jong pi nisngang ya ulai Arspa Prabhuwe. Amen. En je royo trai Jesus Christ. Shalom, shalom. Amen.